Roy try perlu mengai member chiang sesian pat ngapdiang subhai pi syakari YouTube channel kajing pentemai perlu be jonga kalong kajing keben bangila bandrung ha undi usnem 8000 arpusau bat ngakermen ba pinedon ha kamet kabasat kabaklan pinang ya ro bat penun buram ya kakerteng kajong blai ha undi usnem batmai 8000 arpusau perlu be jonga ha kan dia kleman ko banyasam bat pi kendia da ke kajing syam kajonga bat perlu be jonga kani kade kajing tu khana syapang jong we usamla ubagateng urichat bat shwa bangan sedang akwa banya thu ye pi kendia de ke kajing syam kabanga ba ilog jonga ilaya syam ha kawe gasngi ilog jonga ilale dan kam syabang bat ilapoi kloi hapo bang te ka bang kam bat ple te ilamut banle chongkai hakapar bat ilale chongkai hapar nangta ila ong ni ngong nya katakan ko chongkai bat ngan cupet ya ka mobile bat ila ong to ngan li chong da hayeng mane bat ngan pelut por khandiat hangta ti nangta pade ilale bat ila chongkai bat ila pet kai ki kot ki badan hata hajan bat ila yo shibon ki kot ki ba dei syapang signs of the time bat kat bai dang chong ila pai kita kot kelawan kawe ka kot akhmat ke jong i ke badan ya ka jinge tu khana syapang jong Richard ba ilayo i ya ka topik ke bala tho ukpa jingi ubah beneng ti la ong tangan puli ke jinge tu khana ke ba ko ong bat ila super khat ba kata ka jinge tu khana kan dei syapang ukpa jingi ubah beneng mo ke ba ya kren ba kumno ulong ukpa jingi ubah beneng te ila sedang ban puli hang ne lai i ba Richard ulayeng banyasam ya ka jing sakhi ka jong u bat ula ong ba ula ju isi bah ya la ukpa ujong u haba ngala don san snem karta ipa ila set yang po kamera nang bangan omla ban let kai banile kai shabar ilale kumne namar ba ngalale bakla ya ke ka ba mai im sko tenat namar kata ila set yang hadu lais ngi hapo kamera hadin pat ondang ladap news nem karta bat ngam shimla pen khot yala ka kamera pa ila khangyat yang ha kamera sum bat ngala tung kho hau khmut ujonga bat kala play ka snam nang ta la yalam yang sho hospital bat habai doktor ila yo i lo ong ba philajan khen khmut ujong phi kani kala ya hadu khat saus nem karta bat man kapor iju halla bat iju sho yanga wala dang ale bakala ibarit ru henry habang ilale chaka jinge sengpan ngaju i ba ilong da kumbwe ilong ibril ibabaha i barwa ya rop nambram kateng kejong blai bat iju shimbentar ru ha ki program hapo yeng mane henry habawan sayeng pat da kumju ilong iju halla bat iju sho judat yanga aba ilok jonga ila puli ya kan ka ju tu khana bat ondai lawan sayeng ila yatho yanga bai ong ba habai la pule ila jaw ki ummat kat bai pule ya kan ka ju tu khana jong Richard bat isgo ru ba kani ka jing tu khana kadai syapang jong i bat habai yatho yanga ngaru ngala jaw ki ummat namar ba bat ngasku tho ba teng teng manga kum ka kame bat ilok jaga ko mukpa teng teng ngi juma ngi juhala bangi ju shoru teng teng ya ikon ijongi ti Richard ila ong ba ngalangnya ya kani kajing long jing em ke jonga kumni bat ilamut ban dekat yala kajing em ke jong i handai ila sha pelan no bada kani kajing le ipa ila dom bahayanga bat ila pang gitar ki jonga bat ila pha yanga Melissa sha hostel bat ngala he ngala san hostel bat ngaju yai perkhat bet ba ukpa jingi ubah meneng ulong kum ipa ijonga bain ayangi kajing saja wala ngile bakla ibaret ru nga isi bahaya ipa ijonga baru ya ukpa ubah meneng bat kani kala ya hadu bangan de shongkurem ti ondang la dep shongkurem ti hakawe kasngi ngala rai ka kali jong i thawi jonga bat ngalanya ayaka bat ngalai teng kho ha ka accident bat ka kali kala mong bat kala sniu bat ngala tiang baha namar bangala pen sniu ya kata ka kali ngate ba ikthau jogar in sa sho in sa mayanga lani in sa dom yanga kumba ipa ijule bat kata ka jingtiang kala don hapo ka mensim ka jonga ondang la poi yeng ala padi ikthau bai lai i bai la ong om le khun ya ki jing bakala ki jong phi bat ngala ma ye phi namar ba nga ye ya phi bat kata kasngi kala kala ha ka jing em ka jonga bat ngala te ba ukpa jingi ubah meneng long ko ipa i jonga nrei ilong kum iktha i jonga iba ye ba jai
bad bama parlok be jonga ki khon ki jongi ru ki pet yangi ya ke ka ba ngile parlok be jonga tongin long kum ukpa jongi ubah habdeng uba iye jala ki khon bama ubalong ru ba jai kumbang ite parlok be jonga yangi lamap ngila pop ngila bakala Henry utrai jisu jingi ulama ingi yak tegi pop kirengkang ki jongi ke bangi ngila le parlo be janga tengin dapat khat bah ke ba ngi pen i ki khon ki jongi ngi te parlo be janga bon sien kata ka jing yai lokom ki kime ki pa kawan kata ka jing dom ka jing shrai kawan kata ka jing hikai ki da ka basempat Henry tengin kan ma parlo be janga ba inlong ki bre ka bajai ma ba ke ba ngile ki khon ki jongi ka kata ya ka men siem ba de ka jing mo jing berkhat tengin pen i ya ka jing i haki nang mama ki ru kin dan kata ka jing sngau snga kan dan ta jing sngau i yala ki me ki pa ki dan ru ki bre parlo be janga ki bampet ki khon ki jong ki ru Henry ngin duai na ka menta i we pe we ki me ki pa ba ngin long gum pa jingi ubah beneng uba iye yala ki jong ki khon bad uba map yala ki jong ki khon bad uba sneng da ka jing iye togin pej parlo be janga na ka bible kniat ki dikhot bad ngin phai sha ki sam kal long ba shispa lai ka dikhot ka ba ra ongkom ne utrai udap ka jing isin a bad uba ia uba jinsur ban bitar bad uba enrei ka jing isin a parlo be janga ngila iye ka dia dikhot bau ble jengi ulong ba ye bad ube isin a bad uba jinsur ban bitar to parlo be jenga mangir ngin long kum jo kum bok pa jengi ba hamneng ulalong to ble ko khui phi we badu nyarap ye phi ba phin long kum mo